ki jingja ki basngosi na ka jingbom la ajung ki jaka ajing sumar banai da ka jing chakri ki bapaka ka juan ra ya ka jing yam breu jong ki lanot ki bamat ya ka jingja ka basngosi hadin bagi duno yala ki jong ki bai ki bathon kawai ki jingja ka basngosi ka belaja ha ka khat nyau tarik unai tung arjar arpsau ka belaja riboy district ka ba kawai ki long kemi bana ka shnong kadu ka belatip kerteng kum kong ri kenti makdo kabala arpsan snem kerta kalahap banduno ila ke jong jingim hadin bakalit ban kha khulung ha civil hospital nongpo menta kesengi habai kran baruba sparli sengkli ubri ukpa jong kong ri kenti makdo ulai thu bahadin baka khun jong u kala dei ka por ban kha khulung ring ka sem rangkat baru kurim kilet ban yalam shwa ha mausantai PHC henry nangtei kila pha no sha civil hospital nongpo namar bakam la ban kha hi habapoi ha civil hospital nongpo pan kinong tre jong ne hospital kila pediang ye ketika long kemi ban penkha khelung daga basu poj henry hedin ba kila la ban pendep ye kicing poj lawan ra bat peni se ki bahiyang asem ya ikhlung ibala dep ban sim henry ye ke kemi pan kidang penlong ye kejing sumar hapo ka kamera poj henry namar kejing pen slem palan ki bahiyang kila suba ba yodon ye ki baja watla kataru kini ki bahiyang kila yai am kam hadin kumashi kenta tam ye kinong tre na kane hospital kila pentip sheki bahiyang hasem banamar ka jing place nam kalong ka bajur bha kumtal haban pha sumarno sha Ganesh Das Hospital Shillong bat hadin arsngi ba jing sumar ha Ganesh Das Hospital Shillong kata ha ka khat khandai trik unai tung arjar apsau ha ka por kumbal lai siteng manstem ka kong ri kinti makdo kala khlatno kinong ilam jong seng New Tribe Integrated Territorial Organization Ribah District ha jinglam jong ba Marius Malay ubri General Secretary ketika seng ha ga jingya senran lang jong ba Shongdor Thaba ubri Vice President Ribah District uba wan pensuk lengdo ubri Finance Secretary lembat gidkhot ha bakaran sekilat pathai khobor hadin bagilawan ban ye kendu ya ke Dr. Dibla kepada Medical Superintendent Civil Hospital Nongpo kabala long ru hadin ke jingkerpat jong ki bahyeng ye gidkhot jong seng namar ke jing bom hun jong ki bahyeng jong ketika long kemi kabala duno ila ke jong jingim klempat daipor u General Secretary ke seng nari Ribah District ba Marius Malay ulong ba kladon ke jing ye keno ke ba markaliang hapdeng ke Civil Hospital Nongpo bat ke Ganesh Das Hospital Shillong bat hagati ke jing kren ba Marius ulai thuru ba namar ke jingmi ke jing keno ke bakum kata kumta ke Medical Superintendent ke Nongpo Civil Hospital kan selit banwat singsai udiu nong ilam jong seng hito ulong ro ba ki bakum kini ki jingja kim desu ki badang thamai hapo ke jela Meghalaya henry ki dei ki belajar nak por sakapor bat ki bamat ye ki bakum kini ki jingja ki debet kito ki long yeng ki bawan nak long yeng long sem ki baduk ki bajenjar bat ki bawan nak ki shenong ki badan shenong kendong kumta wala bu ru da ke jingkerpat si ki por niat jong ki jaka ajing sumar baper bakin long ki batip no ye ke jing koridor jong ke jingim jong ki nongpang ki bawan ban pha sumar bat bakam desu bandon ke jing teko har kom ajing sumar namar ki babun ki jingja ki lalong ki jinghika ye ki nong sumar ha ki jaka ajing sumar la ke dei ha ki hospital sarkar ne ki hospital jong ki rushimen ko de por ngaseo ban ai mo yo blei bapila ai ngas mo de galat ban pen thalang ya gane ka kubor sa ki nong senong sa ki kur ki kan mar ki bomtit ya gane ki sisa aji sa ka khan sau tari ka de ka jing ban tap ya ka mi jong ka ke ha ka khanyu tarik pada ka de ka jing wan sa sumar jong ka chapo PHC ha te ha po mo sintai henry nang te ke la rifar chene ha po civil namar ba kam la khon kam la kha yang tu bedem da ha ka khanyu tarik la janmet ke long ba de ban puj no ya gane kun jongi te hakta por ko puj ni abanya don rangkat ko por ngaba wan na liting ada don na yew don tai te hadin jong to ko por pada long ba ta sipang yang songlang tu la warai kulung te ya kami penjelai siap la bun la belong si kental lain sentatam ngai kata kami kimpat ni hangnang ila don ke jing subah sniu biasanya kalau jai ke jing ke kubur kesulsi ngin sayo sibet ni la perkhat ban yo kumita kubur ngai dong ba hak ta ko por kila yetu ba ya gane ka kes yo gane kun jong pi ngimla siban sumar hangne namar ba ka hadin bangila le ko operation ka bidding ka lejur te ngila de ban ra no sapo Ganesh Das Hospital Shillong te hak ta ko por kila ong ba kila penkhra ka ambulans kila peniang hangne yingim peti ba ta por kila peniang ambulans ki pensim ki wan ra bat tu ga kali ba bara ya kamen jong tu ga jong ki bapang sistem ma te hasab le inta ki ong ba ngin penbiang swaya ka snam sibilor nang ba kalongkum ka snam ban yadai ka ba kan poi bek sate sa hospital hantai
Te halenti ki ong ba habang yaj lang ta ong ba kide ba ya kren ba bakane ke kun jong pi kam wat ailat bakan kan tia wat ailat bakan yo tia kade kata jing ong jogi te dia kata ngila persang menet tengcang I makala kabret te ngila kersui ka ngila kerennya ka te ngila le kumta te ba khadu te da la poi hang ta hadam sai kala keli ong ba kayu yi be don mirat jung kai bawan ben ursi te long ba hang ni yang ba ka be ya gini ya kene merat juga wat sa ba kan rum ya hang ni la ban long ka snayap ka bala ber wat syau ya ka mensim juga tang tang la shu ni shu ya lambe ya ka kumta hapo jong kali ni la sumar ka kumbade ban kumbala batai kita ki de sumar nang ta kila wanra kila yalam ru ya weu bri jong ki hang ni ban yo ya ka e ban kam ban le hapo ko ambulan hang ni dalam poi hang tai pada ni la yo ya ka jaka beli gut serta saya jaka ba sumar ya ka dongpang serta jaka puj saki ICU serta te hang tu gilong suah bang le ya kene ka badon kam ban puj ban pe biang ya ka te ka benta ka bala su ka bala tang nampo yong ma ni hap ban yo sa senam ngalai sim senam kumba hadu lagumno dengan bakal hadu la unit ya sa unit la sim nang ten na po blood bank nang te po ganesh das nang tu po blood bank nang tu te hadin tu peten la yo nang tu kila ong bangin ta le dai kene kila ais nam kila le orkom bade ngam tip kila ang orkom ban ais nam ya kan mar kade kam gitu bele mar ngam yo ben lum sako te hadin tu kene pada long andan na kila ya la komnom la poi saka sibje sitang lene RBJM to hang tu betelong ba kilawan ra ya iwe hagabul lawan ra ya hagabul yong ba pe sene ba ngilaweng ya kapra kun jogna kun jongti namar de nang ne ka blit yong ta ka bliting ka de nang ne yong te hadin ka tu betelong ba ngiru ngilahun namar ba ni dan tharai bandala weng ya bete jaka balang bliting to ni tharai bagala jam bakam tan ye isu kana no ngi dap da jing ngilong don ka jing kermen bahkan yok pihak biang kan yok biang ke mesin renda apa no kanu ka syuk pihak ngilak mil ti ban yok lepe ya ka andre om don kanu galat ban ya keren ro ngi yok hi ban lek tambah nyum yok ban ya keren ya ka ngi keren ngi pulki ya ka andre kam don kanu ka jing ka san ke bami na ka jing ko kli la ne ka jing keren jung kala ne kanu ka san tin mar kata ni su update yang te kuma armit RCA ngi ap hang tai te haka aksi tu dim jan dang step hangap itu por sau beje lai siteng itu udah kila khot yang i ba ka kun jong pi kam lok briu su ke kila pen I ba kumalang nom la sau beje i ba ka ngin kilong kila declare lupa hai kila pen menal lupa ba ka kun jong pi kam don su ke ni lang kata por ni su ap tang ya kata por ba kin laun ki kitiar ki kor ki bor bagi pentai ki kun jongi hadin kata ngilaap ya kane ka ya ngilaap ba ben sai kloi no mar ki ong ba hadin an kanta na ka declaration jongi hila ban mi no hila ban lira no andre hadin jong kata demot ba kala semjinga ingi bangin bu ya ga media ba kun jongi hakane ka kamera jong ka hadin ka suwa ka nyu beje ngilala ben pedep ki kam ki jambara ngila banlira ngila sim ya kene ka kun banlira no siapa sanisa wonra no sanisa sinong sa kedu ke ba bomla ban mudur na banta jongi ki bayi ngasar na banta jonga ku bukpa kalong ba kumno hagaji sha kajing puj ban yo ban khakun le haji sha ki de ngila banong halada ngi nujur bat kini ki operation ke ba kita khamai ah gini si ilalong it ba rita ke kumno tang kata kimla ban sumar hamne kimla ban tip yang di sisa ke badan ne pe minta kuma bin operate ya kuksang operate ke kiwe ke kli kalong ke benda tu kompleks pe kumno kadon ke ji hangta le se don kano ke jing perkhat la kalong ke jing perkhat sniu le ne kano ke kom perkhat ke ne jing perkhat jongi badon le se ba kalau belum baka jing bom sim kia
jong ki nong tre hang ka tu kapor kala belong ba ka de kapor ka ba ja ka no sip jongi ka longi wong sam hang ne kadon ka jing perkhat ka bakhana bantra jing longi wong sam namar ba nyumla ban mudur ya kane namar ba kum laong ba ka jing puj kulung ba kha kulung te kam dak le ka ba than re haswa ban le ya kata ka ladan kam batas ki nam ladan kam ban le lalong jenong kites bar ladan kam ban biak hadin kata ki sele te lengi ba le se hoy ka report nyumla ban ni namar kam den hakki jongi nyumla ban ni ya kata namar ba ya kata ka dak reference jong ki kilara kila ka disat jong ki kilara alang chapo te bintang chapo ganesh das hospital te ni dang kerman ba lada ngiyo ya kata disat slip ke banang ne ke ba kibat lang hapo ganesh das ante ngila ban pule kompai lang ya kata ban ngila ban ni ya gi hisya ban lada ngim nang ban pule le se ki don kin sa don ki bayarat ini ban yo ban pule ban kata ki rekom suman ki rekom put ki rekom ni ki kade kata ka ba nagaliang jongi ki bahaya sem ni kwa ban yo ya kata gi hisya te ki baro ki ba nagaliang jongi ki bahaya sem ngaku pa hoy ya ka jingdu ngiladu henre ka ba shisha ka ba ngidon kam nang banta kum kadong kum dai benriu jongi ngam kwa ba kane ka ju ka jingja kanja ya ka khun jongo ya ka kurim jongno re jongno kata kalong ka khubor ka bang kwa ban pa pedang jongi lang kenang ba kani kan kren ya kinong tre nengkong hapo hostel kabar kan kren yang surka kumno kan thong ya ki briu ki bombit bombiang lada katung ru kedai bentung tang kita beri ke balong kibat kamdi kat kum ka jingla ka jingla jengki ban lese don cap ba ka jingla jengki ban le kun ne kum tai ban malis kum ong ma ka periuk kami nre kade kat kum ka merit jengki ngi dei beriuk briu kenang ba ka experience jengki kenang ba kila ya ke ban tre ban ser ya ke jai benriu jongi namar ba hostel kamdi ka jong uweu ar ka de jong dupai ba apa pun namar kata kadai namar kata yang ni ba habangi lek ra cha hospital ye ki dong pang jungi nila dei ban yo nila de dan ka jing kerman ba ka jing lek jungi hang te kadai ban yo ka jing pun kia om ban yo ban ra ka men yap saying jungi kata kalong ka kubur ka ba kwa ban tren lang na bata jungi baro hang ne pai abiang ta itu na kalian jong ki bayi dei kila pesan yang ban buat jingkit di bor balor jong ti hospital na Ganesh Das ante hadu menta te ngimpat don kata jingtip ke jingwat jingtip ke bati kenata nomor ba kidang khot yang nomor kadang don ke kes ke bangin hab lek yang stai nomor ba kidon ki dokumen ki bangin hab den bani kum kan ne ka smart card ke bagi ong ka tu dang sahabat ki nang ta ke desal slip ke badon bati mengkila khot yang bangin lek sim nya kita jun kamaro hagalai po la kuit terik te kata ka hak ta ke por ngilak ban keli le ngilak ban ong ki ngilak ban wat kana jing information nak liang demi layo panwan kendu yai emas kemudian madam bla ane po civil hospital alor ketu jingja yai kong ri kenti makdo menaga khatnyo tarik kata kemudian sebalang jong tau banai ketum ke jing komplain ketum ka komplain nak liang jong bahayeng idon lang hang neru di bahayeng jong ikong ri kenti makdo hakabala jai haba kiladu no ila kakun ka ik batyang ka chungki na galyang ka chungki bahing kala komplain jangi halor ka jing ko karkom trikam jong ka civil hospital nomor ma ketum ka jingyo ka jing gamir cumut ka jingi bat i doktor bla ka bangilayo ban isong ban yatai ban yania bat i ngilap ba kadai ka jing ko jong ka civil hospital lupo ha ka ba itei ikong ilawan ban kha khulung hangne apo civil hospital bat phel se dal apoi hangne kilap pat kisem ya kata kejing bom lakha kejing i tai khulung te akejing don lang jong ki doktor ke badai dekni ya kata ka ya ki labor patient badai surgeon doktor warba te kila le no ya ka operation nomor babai ba im lakha ya tai khulung te hapde kejing le ya kata ka operation pada kila seino ya khulung kila la ban sei khulung bat kila su kila sok kila spanya kata kejing ot kejing put kejing ki ya kamet jong ite ikong bat hapde nomor kadai kejing krisnam kabubun ka jung i kila refer no sepo laumuli hospital sepo silong bat halimpi lenti kandon
hasil ter kalanti nadu nongpo sedu sa Laumali Hospital itu ikong la phase 6 na kate ke Cekaput bat lengbar kate ke jing phase 6 ke jing kala dang hiar kala dang duna sisu kate ke senam po gamet ke jing bat dala po ya po Laumali Hospital pade itu ikong ila duno ila ke jing ila ke mensim ke koridor ke jing kala po no aku we ke senjam ila duno ila ke jing ila khlat na papli ang tai po Laumali Hospital bat katkum ka komplain ka bangyo na kiliang jong praying kumang loong bagi donang ne ibahing hasem jong ite ikong ikli kikpa ke jong i ihindan para jong i bat ilok i jong i ngidon hang ne bat katkum ka komplain baki ai maki ba nagaliang jong Laumali Hospital tiong ilap bat kisam ba kade ke jing ko ya kerkom prikam jong ka civil hospital pengila yo ru bani kran bat i madam bla halor jong kata ke jing ong jong ka Laumali Hospital halor kata ke jing keno ngajengki ya kerkom ya gajeng teko jaka kerkom prikam juga civil hospital but imadam bla aru ila sim ya gajeng kri bakin lik ni supo Laumali Hospital bakin tokit bah bakin wat banyak bah halor jong kata gajeng ong nagaliang jong Laumali Hospital halor kata gajeng duko ya kerkom prikam po civil hospital dengan next time ba ketkum gajeng kular jong imadam bla but i surgeon ibri i cesarean ibri bapek ya yakin labor patient Dr. Warba bekin baikmi nagaliang jong civil hospital apo Laumali Hospital bekin wat banyak alor kate gejingja bat nagaliang jong seng hiro bat nagaliang jong ibahing hiro kikwa baniyo ya gejing pilsai babali ite ikong ikhlat no mar bali ketkum gejing keno gejing ki napo Laumali Hospital pilap ba kade gejing ko terkom terkam napo civil hospital te kidon di bahing angne kumbang la ong bang layo bani song bang layo bani mirjumut bani tai bani sai kenia ki jutang nglayo ban ya kren ban emir jumut bat gede pek dikni ya civil hospital nang po angne i madam la bat i Dr. Warba nglayo ban kren alor ke jingjuna kibor ki staff ki doktor apo jong gane ga hospital civil po kumbang lalap na kapor sa kapor haki social media naki NGOs ki paper nagi pagba nglayo na kapor sa por ya ka complain ya ke jing ujor halor ke jingtuna terkom prikam jong gane ke civil hospital ila yo ru bani kran bat imadam bla halor jong kata bakin simkia ya gane ke jingtuko jong gane ke hospital bakin penbiang ya ke staff tam ke doktor tam ke nurse grade 4 grade 3 grade 1 grade 2 kile ban penbiang bat ila dep ong hiru ya kiba at least bahkan kam bah terkom prikam kumbang la sailap na kapor sa kapor ke jing komplain na kiru po ba ke paper kibasyong kibasa apo kadong katem ka riboy ka biik ke jumi khamtam ni ginong kendong boban na kisnong kendong baper kimdei kita kibabit kibabyang hagalyang kapisa katengka kaspa kapeu ka jingdon ka jingam hagjingdang jing start bapli dal apoy hang ne po hospital civil hospital no po pare kisah torture kisah treat akata kerkom kisah krending kisah nyobeng alor jong ka jing bom start ka cuki te ila yo ban yakran bat imbadam la ba alis ki haban bu ki nimplate hak bede bat ki doctors ne hak bede bat ki nurse ne hak bede bat ki staff ne ki grade 4 any grade ki haban bu ya ki nimplate nang ba ki rupet ba ki wan thia pang hang ne lada don mono ki staff lane ki doctors lano kino ki bede ki staff jong civil hospital ba alis lada don inimplate pada ki pait ba ki jongi ki wan thia pang ne kila bankat ba kadai ka kerteng jong itu ikong lane iba lane mono ai ka complain thro ka complain raise ka complain ujor ya ki badai pe jong ne ka civil hospital nang ba nakaliang jong hospital consume action ya kitu ki staff kitu ki lada dai ki nok ki nurse lada dai ki doctors lada dai ki staff consume action katkum ki procedure jong ka civil hospital jong ka hospital hi dengan next time bagane nakaliang jong imadam bla inle ya kane ka badon kam nang ba kane kan wanra ya ka songsuk songskan bat tam nang mata ki nong kendong di jungi ba wan thia pang hang ne bapli ki wan na ki stong kendong baper baniyo ya ki jing sumar ka babyang bat thelse dal awan hang ne tam ya ki labor patient ki ba wan kha kunlung hang ne ngilap na ka por sa ka por ba ka case ka dei ka badangla ak jing sya ka bala ban sumar hang ne reference na kalyang jong hospital ki refer ya ki hospital ki ba shawai ndai dala poy ha ki wei ki hospital pre hapdang tang isi kenta shismi lane katu gane kenta dala poy ha ki wei gi sumar pade jaka sumar pade ki khano bapli ndai kata gane gi jing tuko jong gane ki hospital jong civil hospital bat ngilayo hiru ban ya kren bat i
Dr. Warba ibadai pe namta kini labor patient ba kinsim ya ke jingkit kli hagano gadur ba ki refer ya kini ki patient tengah ngai scam ba ya gane ru kini khamba bat khambnya kenang ba kan wan ai kan kon wanra ya ke jingsuk ya ke jingsan kamtam ya ki kente ki bapli ki bawan kha kunlung apo jong gane ke civil hospital mar bani kadai ke hospital sokar ngai scam ba kinla ban wanra ya kum gane ki ki jingduna ki chulki ni kentu ngasnyo ban pha ka khwo ka basai ya ka sarkar kami hi ka badai pe ka badai kami ya ini khamtam ya minister ibadai ban pe jonga health department bang ngakentu ya i bakin pe khmat mat dong bakin phai khmat ya kene hospital civil nopo jongi hangne bakin penbiang ya kikor kibor khamtam bakin banra no ya ki CT scan machine ya kiladon hangne ki x-ray machine kiladon ki scanning machine handai daya ki turu ki babun hi ki patient kidang poi hagiwe pat ki cika sumar banle ya ka x-ray banle ya ka scanning apa kila don maki hangne kila dai bandon 24/7 kidai bandon hi bat nit bat sni kila dai ban ai ka jing sumar ka babaka namar balai isnya ya ka civil hospital ka bari ka hospital ka bahe ka ba ai ka jing sumar po ka dong ka thamre boy ka jingi te ngangai scam bagene ki aka baro kinwanra ya ka jing bha kinwanra ya ka jing mantoy ya ka dem ya ka thong ya ka dong bat ka thamre boy ka jingi baro bai hamtam ya kinong susong ki jungi yang ne ki beduk ki basuk ki babik ki bomtit ya ubi ngangai scam lang ba da gajing tristom jong civil hospital ngangai scam kin manra ekne ek bro rang man pensuk ini boleh subun boleh sejargo itu gayang namar kari Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru yue ar nyau lai